Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kahima nong spong kadai kahima kabaha bapo ka jing sensyar jong usiem nong spong, ubadai nakakors yong. Kat kum kariti sensyar, jong kani kahima, uban long siem undai bet ubre ubalapha daga kors yong, Henry ladaja bakidon ar ni laingot ki bakwa ban long siem, kakor kasyem ya kakerteng, jongki, bat kan syong pat sahai kisan lingdo ki banjiet yano na pedeng jongki, ki ba ibet ban syemti ya kaket siem. Kisan lingdo ke badan ya kahok banjiet ya usiem kat kum kariti sensyar jong kahima nong spong, kidai ulingdo muluk nong spong, ulingdo muluk laukla, ulingdo raj lingkhoi, ulingdo muluk langmar, bat ulingdo raj mausia. Ulingdo muluk nong spong uday nakakor nong spong, ulingdo muluk laukla uday nakakor jerwa, ulingdo raj lingkhoi uday nakakor lingkhoi, muluk langmar uday nakakor merthong, bat ulingdo raj mausia uday nakakor mausia. Kahima nong spong kadai kahima kabadan hapdang kajing syong san haki babon snam balalaj, Henry haki ni ki kendiat snam menta. Nadu balasya sospen usiem bapura jong kani kahima upaem Patrick yong. Kani kahima kadan hapdeng ke kendram kabala penki ye kajing mot jeperkhat jong kipat kirayot jong kani kahima. Hadin bala sospen ye usiem bapura upaem Patrick yong. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kalathong ye uba kentiu borlang le kum acting chief menta la kumba shipho bnai AA. Kani kajing thong acting chief kahima nong spong kalawra pat ye kajing bamhon bamsok ye kilingdo kinong sensyar snong bat kinong song snong kani kahima habaya kren bat kilingdo kilayatho bakawai ka bapen bitar yaki kadai namar acting chief ulapha jingtho shaka district council ban penpau bakilingdo ki kersan pura yu Henry yakani kimdan jingtep bat kilakno balasyu soito daka kerteng jongki kajing persya jongi yono acting chief ba kentu bolang semli kilong hangini kerpon kajing pha approval yangi kisan lengdo syaka executive committee jong i ba ka des council kan approval yaka executive committee jong u ha ka hima ka jong u ko ubat bat ngi ki lengdo ngi klem tip yaka ta ba isu pa lendet bat kan ya kala ban long ka kam ko thok bat ko skor klem ka jing tip jong i syaka disponsor ngila ai ke jeng thok ya kata hande ke disu konsel hadu mutaru ka sangabet ya kata kam simla ai jeng tip ru em yangi kilungdo bat ilawang jubor ya we na kilungdo jong ka muluk lokla naga kur jerwa klem ka jeng tip jong ka kur bakari ka kur ka bajet ya i kum lungdo ban pha hakahima bat ru klem naga jeng tiap jongi kilungdo barok ngim kwa bani trilang bat u haka executive ti jong u nomar ba ngitip ba unyo priu udon ha ka kies ka long rib kies ya ki kentei ha usnam araja kasan halor kani kanung rim bangi kung kilungdo ngim kwa bani trilang bat u Kinong sensyas nong pat kila keno bakajing wan jong uba kentiu kum acting chief kala penkelumar ya ka sensyar ka kadar hakis nong kitau naba uthong bat bujli sordar kha bat kani ka penkelumar ka kam sensyar hapo kisnon nisme persa jur ya kajing le jong ne u acting chief jong hima nong spung namar ba ulale ya ki kam ki babun ban penhuri hura yangi ki eksekutif dorbar jong ka nospung bani nadu kepor ke ba lebat pensengan ru badai sodar bajet dak ki nong song snong andre tang ketu ne penai ru ula kelom no andre hedien suthung no yo ba one to star marwen dem no thung ba one to star marwen na kalian jungi ke eksekutif ro nim semla don kata ke jing tip bat ke jing ya lang rei mai ila thong lo thong da ka bor jungi hadin nang ta de ba ngi i ba une u acting sodar
kubak marwen Waterstar marwen ni ba ubiang gar pom trekam hapo senong kumta ngi ruki isi barok ngi ya wan ban ya senran lang si bentang singa bentong hakane por ba ngi ai ka jing kersan wan la uthong marwe ru ndrei ngi ba kar pom trekam jong ulong ba ya suthu jing mot lang ban ngi imat kumno ba ungi tanat ikane ba wan di trelang mangi penduk na sundan ngimtip ba don ayu selendet ke jengmut jong te ngiru ngi sunga bentong ngisung plumar hapo senong potau hamtam hapo kadong jungi jadi dong berit de wat hane por bala bu mai yu ta sodar ba la pen khen wan testaru ila khot meeting ila ai chianga bun sin re ki ba ki basong ha kadong pade ki ong nga ba nai le mar ngim kwa ban le te kita mengaruh kumu nampak berdepet ya tu bidong te ngahapan ya suatu jumut ngahapan ya sengap ya ka ke baki nong song senong jengi tu kedong ya khang ngahapan ya let kata ka jingkot jong le u patin bathong ta Wede berkesenong spong mentala khat sau khat san snam kadon pedang kajing sungsuk sungsai te anda lawan une acting chief uba kentu was imli bubat menta spor na menta ka kami na menta ka hima pasen char khadar hendrei ha ka jingbat jongu kuba khnjat por ula wen ya ka jinglong jong sodar bapura uba pensingan bor walai thama ubada jit ubada hon da kipai ba nong song snong brokawai andala wang yu poi kato ka ne la jet ula wang yu ula ai no so acting saudara ba wan testar ma wen ndap tang arbanai ula wang yu ro klem kino ki dau ki babiang bat ka snong ka thau manta ka khi wen ki pai ba no snong ki klumar jingmut ki klumar jing perkhat na benta ke jingle jong une acting chief te halur kane ka kam ngi kum ki nong chong snong kam tam ngai le kum general secretary jong snong spong ngi ngim kwa ba une acting chief ba un pat biang kum o nong uklit no sansar jong ka hima te mentang ben pau ha ke por ba ya une acting chief ka bor jong ka diskonsel lada kadon kono ka jing singolam na bata ki jongi ki paiba nong chong chnong po ka hima nong spong lambat khamtam ki chnong ki thau te sobha ka par ngi ko por ba ka bor jong social kan penhiar no na ka jinglong acting chief jong o namar ka jing bab hon ya ka rukom trekam jong acting chief ki nong sensasnong ka hima nong spong kilai tho ba kila light ru ban ujor sikibor jong ka HADC Henry hadu mentaro kempat yo jubab setia halor kane ayo kine ki balaja hakane ka por ka bamta po snong no spong ka jing huri hura jong ka sensyar khadar hakabai dei bat ka jing thung sordar na por ka por jong neu acting chief hangte po snong jongi ndap ka mesim masku khia do ta bat ya kum kine ki jing persya ka ba pajba don baki yami khmat mata bania persya eune acting chief ya jing sensya don bor jong u te na kliang na du kilong kmi kilong pa hadu kido rang ba kila persyang ban lej tiet jeng khang te de konsel re ka basnusi ba hadu menta na yang ka konsel kampat le ai te na kliang jonga kum we na kido rang ba jong te ka hima ka jongi na sngu khia do ta ba ka snong jongi kabadon pedang kejing sungsuk sungsanya kipor berada baro dari hakne klimat bomta kadon pedang kejing huri hura haduk takta hakabede bat kam sensyar khada tena kaliang jongi haden bangila lej ban yakndo nadu iam du siam ikwa ban pensngeu ba ladadon kalenti sobha bakin simkhia kene kam khnang bau paj ba unnuma de kejing hakabede bat kam snong kam tha bat sensyar khada kidau baro hi kidei ba kumtu ba philayo kot khobor
nado kitu kikam dak snew kebau new acting chief jungi udon ka sensiar kadar kebala iklumar po ka hima jungi hibrokaway ya ki dawru baroka brokaway ka hima nado ka raj lengkoi nado ki than lokla nado ki than nongspong barok ngilabo hangte sukusel ndre hadu menta naliang kat sukusel kampar simla le ye halor kini komplain jungi tanak liang jungi kum kiri orang ba po ka sinong ka thau po ka hima isngeu khia ka ni kum kini ki eki baja ha ka sensiar kadar jongka riti sensiar jongka hima jungi bat jongka sinong jungi hero kumjo Kakor jarwa kadai sakawai pat kakor ke bapersya yau acting chief ka hima nongspong nakadaw ko jing penkhen jong u yau lingdo muluk laukla ubadai nakakor jarwa ubala syajet hakani kakor Ni kum kikor jarwa ni sngau ni dan ka jing sngau tak kan namar ba mo ya bangi la jet ka yau tau lengdo ha kur jarwa te ni film da yo kono jing tip ni la su yo jing tip pen ban o bangi lap balak sya pen her khat na kata ka khat lendo te ngim sio ya ha nak liang jonga ngayang kum upersa jong mama jongi ma rosilan jarwa kumolong i lengdo jongka muluk laukla ma mi khmat saka hima nongspung ni pen pau ya ka jing persa ka bajur kumbangi la de pen pau haki media hau benai match amen haka khat pratrik te mentarung yang haka ju hi kalenti ba naka jingle don bor jong lu kuntiu bor simli kum acting chief 4 judon hiru haka history jongno kum acting chief ba un super haircut kat yaki bakrau batri ki balong ki lifetime member jong ka hima haka ba kur ka pha yaunu no u bakrau batri lane kum lengdo lane kum kimentri saka hima kalong kim sim la pha hiru deki breu ki ba kumne kumtai lane ki breu ki ba don kies lane ki breu ki ba don dak hakano no ka imlang ka salang Henry kai ka basngosi kalong ba imama jungi imsim don bakum kita ki barokhat te halor kano konong rem bai lapen her bar kumjuru ngasuken tu ya ka district council ka badai ka slam up khmi riti ya slam up khmi ya ki lariti khasi ba kini ki breu ki badan hangne po district council hatu kita tip na em ya ka dustur kariti bat chapang kata ka sikshadil ka jongi khasi lada dei baki tip paderu nga kwa ban ong kum u persarang ba jong kakur ngala ban kren ba ka district council ka ong ba banthung nong sensar hima lane ban jet nong sensar hima kat kum ka appointment and chief of headman act ka khandai spa san phondai ki ong ba de ban jet de ki brek badan buram dan akor tenre ngakwa ba banbu ka jingkli ya ka district council menta kalong ba bakum kinu kita gibreu ki badan buram dan akor ngakwa ba ka district council kan define ba lani kan batai bania ba namar kum ba kalong menta yauni acting chief jongi kumbangi i haling ba kilat pathai khobor hakini kisngi ki bala dabat hakisnam arja khatsan kalong ba uladon dak hakikam baman ki jongu ki banga ngam kwa ban batai sai ngathrai ki lat thai khobor ki la batai sai tekum kita kilong ba ULC ke district council ka ong ba udang dei bri budan buram dan akor lane kata kejing dan buram dan akor kalong ba ULC ba kakut kampat konvik ya hukum kriminal namar kanang don hapeng kejing ikun ne bakum no kata kejing long dan buram dan akor banjit ikinong mikmat lane khamtam kat kinong sensar ya ke it ke hima but ka district council hi kalong ban nakapor om tang hapo ka hima ka jongi hapo hima nong spung Henday cekiwi ki himaru ngajui ba kajing muslia ka district council banthung acting chief ban weng yaki sim ki bapura kalong panban kum baswila kai kun khon jakai da ka ba yaki ne ki acting chief la penlong kum ki agent jongki na ka menta ka political lane nam tak jingyot nong jongki benefit ke jongki na political benefit ke jongki kalong ban yok khwan jing mantoy lane tip yo le se lingba jongki ne ki acting chief kalong ba yo si kide kapung khwai pisa ka jongki ne jongno re jongno namar kumbang ajui hi hajing sisa ka jingdon jong district council kalong banyata yangi ki jaj benreu red pat kum kita jaj benreu sik schedule ki bangiong ha ka ba kumbaong i ba bibi lingdo bam kwa dor blai barabor habang ilong kum kinong yalam ngidei ben le ya ka badai
om ya kababha hendrai ke district council kat kum ke jingi jongi menta wat hapok ke jingi lam jong kinu ru ngani tu ipi kalong ba ki khlam sem la le ya kata ke benta kile ban ya kababha kamdei pak kelenti ke badai hendrai kum bolong mentaru kalong ke jing thung acting chief yau ni kentiu bors imli hap da ke district council klem ke jing mudui ban weng daki bakrau batri yau sim bapura lasu thung la ke thung jubor bar kum juru ke jing itu ke district council ya ke isi jong ka hima nong spung hapok ka jingelam jong u kentiu bors imli kalong bean namar ba ki bakrau batri kim sem lalong ki bay tre rangkat batu te kata kadai ka ba nganga kwa ban kran sai hang ne manta la kini ki ba song hang ne hatu ki da tip bahane em sepang ka dustur kriti la da kim tip bahas sepang ka dustur kriti kan khambha ya ki bakin sange no swa bakin long kinong mi khmat la ne bakin long ru bakin bisar la ne ban sensar ya ka riti ki dustur jongi khasi namar bahaba ong ke district council kedai ke slam up kmi ya ki lariti khasi la da kipen khen pat ya kata kamdon jingmut kan ndri ke bapau manta kalong kini ki badon hang ne ki sngo ba tang malong MDC kedai no ke jingkeng nak banta banlong MLA te ke bamla banlong jingsa MDC kedai kam ke badon burom butam ndri da kalong kum balong manta kalong ke kam ke bathat rong that rup wat ya ki brio ki bala don dak don hagni katairu lasu thung ya ki kum kita kinong sensar hakima balada nakaliang ke jongi kum kakur ngibu mar kum juru nakaliang jongi ki khon samla jong ka hima lada nakaliang council kam sim la le no mardor ban weng no mardor yau ne acting chief ubalasu itho tang dak district council klem ka hima ngim ban se ban ong bangin hapmi padba da ka bangin panjing beru naka sorkar budan buram lengba gilat jingi ki jongi da bangin bot pat ya ki renti ya kata protokol nginbut bet bot renti ya protokol jong government lakuno sau arpo hodu sau phongut lada kamlong kum taru ngin thau pat de kiwi kilat jingi ki lada kalong persa ru ya kan namar ka jingle persa jong ka district council kar kum ka jingi kran ka jonga kum sekretari jong kakur ya ba teachers khan ngaong ba kalong kumno habide bakat kakam hima sima ka jongi wong banado mga simti ya kakam hima au kakam CM ang ni wong labun sen ngalap tangi ka complain jong ka hima nong spung tengah haba pilap tangi complain kamu pisu pet kai piklem le ai pat habide bakata bisar kan lar bi ong ba nginyo bisar hakmat upat ba belian ru ngini bisar kata ka de kowe te khaddu kentang ya wa nga suong ba wan nom penlong slam lani wan nom pelong pung ya khwai pisa tang na banta ka kam tang na banta ka kam acting chief hakinu ki hima kham tam ka hima ka jongi yole se kan sakala birong kani ka district council hakowe ka singi kata ka de ka ba ngi la berngam menta la ka district council kam le ai no mardor bar kam bisar no mardor nagaliang jongi kum kakur bar kum juru nagaliang ka it ka hima hi bro kowe ngim ban se ban hap thau de kilat kinti bangin sim ye kilat jingi ki da ka bangin bor renti pat ya ka protokol jong government kita gede ki la kum kanuk sangi la ban mangin sit in demonstration la ban mangin wan song hang ni pa phlau jong district council ru la ni la takim sa hang ni la ban song haki jaka jong ka it ka himala jong ru kata gede kowe kalong nak da bangi persa bangi persa tang lang kakur ko jong hindi mentala babon nalu ki snong ki thau ki dong ki hula ki it ki hima ki jongi ki badon hang ni po ka nong spung ngai itu ipi kilai persa jur nadu kilong kemeru kilai persa namar ba kalong lalong basen syar hitlar acting chief ngani tu ipi kalong ba hadu kat menta menne ngani tu ipi kalong kade tang uni usim uni acting chief jong ka hima nong spung kunti usim le ubalale don bor te kumta hi ngasu kentu hadu kentang yawai ba ka council ada ka sngo tho kane kade ka yap ka im nak menta ka jat ban riu kade ban le no rada ka district council par kamut ban sui le kai ya ki lariti jongi khasi hangta kan sasmo tho ba ngiru ngidon ya la ka jong ka bor la ka jong ka ikhtiar ba la ka jong ka hok kum ki try jong ka it ka hima la ni kum ki try ki nong jiet ba kum ka long yeng hiru ba mi kum kita ki khun ban sensar nak menta ka it ka hima kum ka yeng jongi ngide ka long yeng ka ba ngin hap mi sakmat ban ong ba ngin mi ban long kum ki leng do ki bakrau batri ha po ka hima te kum ta ngidon la ka jong ka bor kum no bangin le nam ta ka district council hadian ki babon kini kijing ujor persyayu acting chief ka hima nong spung ka kan hon jong ka batu CTV ka laj banyak ren bat executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba pet ya katnat ilaka uba jambor war
Henry uni UEM ula kentaj banyak keren bat habai keren pat bat Chief Executive Member ubat Titus Khan. Halor kini ke benta ula ong ba kiladan bon teli kijing ujor kiba ke District Council kadang syong bishar bat ula ong ba ya mentahi perlak syim karai ke bakun namar kidan ru kiken hon ki bekersan ya uni acting chief ke himan nong spong. Bede bat acting CM jongka himan nong spong. Kiladan sibun ki komplain ki bangi layo nakaliang jongki rang ba senong nakaliang jongki nong yalam senong nakaliang jongki seng nang ta ki seng long kemi nang ta nakaliang jong MDC jongiru nang tu lawan ai ka jing ujor ha ka bayade bat uniu acting CM te ha ka jing sya nakaliang ka jongi ka jing thung yo acting CM ha ka tu ka por ka long kandiat halo ka tu ka jing ja ha ka bayade bat CM badai CM bapura jong ka himanong spung kabede ba katu kajing ai NOC hang thi hapo balakwa hapo borda Assam te hadin ba ngila sim bishar yu mangani iru ya kajing ya kikot kislang la bishar katu por nakaliang deputy CM babat katu por ba penyai te ngila sim mekarai nak isi ba ngin suspense ba ya tu CM Patrick CM Yong balong CM jong ka himanong spung te halor kata ngila thung yo new acting chief basipor jong ka himanong nong spung ba kantio tenre mentapat kini ki khandiat tayo banai bel adap kilawan tu sibun ki jing ujor percaya yo new acting CM te mentan nakaliang ka isi gala sim khia halo gani ki jingja but la syokos yu bang atharai EM in charge sungi sale ya kabadan kam ban bisyar ya kani kajing ujor ban ngakwaru ban itu efi ba kidon padru kiken hon ki bawan hang ni bam dei ban weng yu new acting chief yu new acting CM ten takadaw nakaliang ka isi jungi hap syong perkhat ba namar ba siken hon kiwan ki baong ban weng no siken hon pat kiwan ki baong ba dei ban penne te takadaw kabu bahai ka jing ya ka isi ka jongi ban rai hak dak halo kani ka kam tengah tharai ngin ailat ya ka isi ka jongi ban bisyar halo kani bangin sale ya ka babatam na ka banta ka jing syong suk syong san jong ka himanong spung kadaw ka bakongsan ka bakini ki bawan ban ujor ki ong bakadan ka jing le thurmur ka jing le kurmar na kaliang new acting CM ha ka ba weng ya ki sordar ba weng ki lengdo ini bawengi ki rang ba senong te kita di ki kam ki ba la bun ki jing ujor dang mentan si phang ru ngalayo ya kani ka jing ujor ka bayade bat ka jing kentaj ka jong ya ka jing jet ya acting lengdo ki sodar bat ka state committee jong ka rai lengkhoi te kini ki daw ki ba kongsan ki ba nakaliang jong kini ki ba ujor ki la ai